Haleluya, ong biang. Haleluya. Haleluya. Ka Archbishop Dominic Jala, Catechism School jong ka CMC Block D Umsning Parish, ka la pynlong ïa ka annual get together na ka bynta ki Kid for Christ, kaba shisngi, ha kaba la wan ban ai jinghikai da i Brother Wanlambok Hujon bad i Brother Leonard Rangkenjai Kharpor. Bad ha ka janmiet la pynkut ïa ka program da ka Mass Bakhuid, ba la wan ban pynbynta da i Father Pius Shadap, Parish Priest ka Umsning Parish, bad la sam ïa ki khusnam sha ki hep ki barit, kiba la pass bha ha ka exam hikai niam jong u snem 2023. Jisu, Jisu, ko Jisu. Jisu, Jisu, ko Jisu. Jisu, Jisu, ko Jisu. Amen. Ngan aiti ïa jinglehraiñ. Ngan aiti ïa jingjaituh. Ngan pyndem ïa ki ha kyrteng U Trai. Kids for Christ, kumta ïa phi ki kmie ki kpa, ki khynnah samla baroh khoit. Te na ka bynta jong phi khynnah rit, ba nyngkong ka long ba phi dei ban duwai man ka sngi. Phi duwai ne man ka sngi? To. Namar haba phi duwai, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Phi leit skul ne? Khreh kot ne man ka sngi? Khreh bha ne khreh malu mala? To. Phi khreh bha, ainguh ïa U Blei. Phi kwah ne ban long heh long haiñ hadien? Te da kwah, hap khreh kot bha. Kwah ne ban long phadar? To. Katno ngut ba kwah long phadar ra kti? To. Ngi ïoh kane ngut te la biang bha. Namar mynne ka sngi ki brother ki wan ai jinghikai. Te phi sngewtynnat ne mo ai jinghikai ki brother? Phi kwah ne kin wan man ka sngi Blei? Te ngi ïoh brother nangno ka tong wei. Brother Lambok ruh hap leit noh. Hap long brother ma phi, mo? Khynnah kynthei kwah ne ban long sister? Katno ngut ba kwah ra kti? Ba kham heh, kham heh, kham rah shuh, tang barit. To, khublei shibun. Te dei ban duwai barabor, ba ngin long phadar, long sister. Khnang ban shakri ïa U Blei sha satlak ka pyrthei. Mynta la duna phadar shwei shwei. Ngi hap mynshuwa ki phadar ki wan shane sha ri jong ngi. Mynta ngi hap leit sha ki ri bapher bapher. Mo, te ngi duwai jur ba phin long phadar, ba phin long sister. Mo, ban khreh kot bha. Te kumba nga ong mynne, lada phi ïeit ïa U Blei, phi hap kohnguh ïa ki hukum jong U Blei. Lada phi ïeit ïa i mei i pa, hap kohnguh ïa i hukum mei i pa. Te ngi duwai na ka bynta jong ki. Te to ngi ka kmie kaba don tang uwei u khun. Te nangta ym don kpa shuh. U kpa u la khlad. Naduh por ba une u khyllung dang khyllung bha, dang don tang 1 snem 2 snem, u kpa u la khlad namar ba accident. Te mynta sah tang kane ka kmie bapli. Ka hap ban ri ban peit ïa ita i khyllung ban pynheh pynsan. Te jia aïu, kane ka kmie ka leh kumta, ka leit bylla nong ha ïing ki briew. Ka leit bylla, ka leit bylla ha ïing briew ban sait jaiñ, ban sait tiar. Dep nangtu ka ïoh pisa, ka ïoh pisa, ka pynheh pynsan, pynleit skul ïa une u khun. Te jia rikhat kane ka kmie, kane ka khmat shiliang kam don shuh. Kam don shuh ka khmat shiliang, kam don shuh, ka la shu khap kumtu. Ka la shu khap, nangta hapdeng ka khmat jong shiliang. Te lada ong ban law ïa khmat, kaba mut lehraiñ ban peit. Uta u khun u sngew lehraiñ ban peit namar ba kam don khmat shuh shiliang. Te jia aïu, une u khynnah u la nang heh, u la shong klas 4, klas 5, klas 6, u la nang heh. Te haba u ïohi ba ka kmie jong u kam don khmat, u sngew lehraiñ bha, u sngew lehraiñ haba ki ïa leit shi paralok kumtu, don ki paralok kiba kren beiñ, ani kmie i mei jong me ym don khmat shiliang, ani i long kum boit kumta bym don khmat, nangta u sngew lehraiñ. Te jia aïu, haba wan sha skul, haba ka kmie ka wan shaw hi u sha skul, u sngew rem, u sngew lehraiñ. Te u shait mai, u shait dom ïa la ka kmie. U la shong klas 6, klas 7. U mei, phi mynta da phi wan shaw ïa nga, wat ju rung shuh sha skul. Ïeng hangtei ha gate. Ïeng hangtei, nangta ngan sa wan hi ma nga. Wat ju wan shuh sha skul. Namar balei ba phim don khmat ïa ki paralok ki ïa khit ban. U sngew lehraiñ. Te Te mynta ka kmie bapli ka kohnguh. Ka kohnguh da wan sha skul ka shu ïeng tang ha gate. Ma u pat u sa wan, nangta u sa leit sha ïing. Te bapli ka kohnguh, ba ka isynei ïa u khun ba u lehraiñ. Te ka jia kumta man la ka sngi, man la ka sngi. Te nangta u la shong klas 10. Da u la shong klas 10, la sdang long khynnah samla, la bun ki paralok ruh. Te ha ka sngi tha jong u, u khot ïa ki paralok ban ïa wan bam ja sha ïing jong u. U khot ïa ki paralok, ong ïa bam ja sha ïing nga ba dei sngi kha. Te da ki la poi ha ïing, te kita ki paralok bun kiba ki la ïaleh standard mo namar ba ki la shong klas 10, ki la ïa nang ban kren phareng. Te da poi ha ïing jong u ki ong, ani ka ïing jong me, ka dei ka ïing jong me. Te ong, hooid, kane ka ïing ba pynshna. Ngan aiti ïa jingjynjar. Ngan aiti ïa jingjynjar. Ngan pyndem ïa ki ha ka kyrteng U Trai. Ngan aiti ïa ki jingeh. Ngan aiti ïa jingjynjar. Ngan pyndem ïa ki ha ka kyrteng U Trai. One, two, three. Jisu, Jisu, ko Jisu. Jisu, Jisu, ko Jisu. Jisu, Jisu, ko Jisu. Amen. Ngan aiti ïa jinglehraiñ. Ngan aiti ïa jingjaituh. Ngan Haleluya. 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 Haleluya, ong biang. Haleluya. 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 Khot ïa i Fulbert Stevenson, ine i la ïoh 100 mo ki marks. Fulbert Stevenson, come please. Ïoh A plus mo. Second, Indari Khamti Syiemlieh. Ine ïoh 100. Ba lai i wan i George Stevenson S Nongbri. Angela Mercy Syngkli. Ngi khot ïa i Kevin Maxwell Syngkli, ngi ïoh. I Rishanlang Lyngdoh Nonglait. Ïoh 75. I Mewan Donlang Syngkli, ïoh 75. Mewan Donlang Syngkli.